khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Te phi la poi slem hangne ha jaka ba shah than bam ne? Oh, ngi la poi kham ne. Phi wan marwei ne? Oh, mynta nga wan marwei. Kiwei kiwei ki paralok actor actress ki la wan peit Bah Ardent. Balei phi wan slem mynta? Namar ba ha ka jingbun kam ki la shu wan, nga wan mih mynnin tang ba shu long ha ka jingbun kam shu wan beit kumto, shu wan tang ban ai khublei ïa i Sir Ardent la hap leit noh hi tang ka daw. Phi hap ha Morakniang Constituency em phi? Kham marjan ka. Ka daw. Te phi sngewthuh kumno ïa kane ka jingïakhih Bah Ardent? Ha kaba nyngkong hi ngi sngew ban ainguh ïa U Blei hi mo, namar ba u la long ba la pynpeit mat ïa ngi mo, bad u la ai ïa ngi ruh ïa i Sir Ardent i nongïalam jong ngi, i la ïalam ïa ngi ha kane ka phang mo, kaba dei kaba kongsan ha na bynta jong ngi kein ki paid Khasi. Donkam ban kyrshan ïa Bah Ardent na bynta ban kham pynbun. Hooid. Te mynta sngi nga wan hangne bad nga sngew nga donkam ban ai jingkyrkhu, nga wan met bad mynsiem ban ai ka jingkyrshan ïa i Sir Ardent. Te nga sngew ruh ban kyntu ïa ki paralok parajor, ïa ki para samla, khamtam nga wan hangne nga don ka jingsngew ba ki duna ha ki para Khasi jong ngi, ki duna ha ki samla jong ngi, ki bun ki longkmie ki longkpa mo. Te jingshisha ma ngi ki samla ki ngi hap ban mih ha shakhmat, ngi hap ban pyni kein ïa kata ka jingthrang jong ngi, ka hok jong ngi, ngi donkam, ngi hap ban dawa kein na ka sorkar. Phi ba leit peit ïa Bah Ardent la long kumno? Haduh mynta ruh ka jingdap mynsiem kam pat jah re, ngam lah re khlem da lum mynsiem ban ïohi sa la kat dei i shah thngan la saw san sngi mynta, la kynjoh sha ka san sngi. Hynrei i dang phuh samrkhie beit, da ka khmat phuh samrkhie i peit ïa ngi. Te ka don hi ka jingsngew, ta ka daw ngi ruh ngi hap ban wan kein ban mih kein, khnang ba ma i ban ïoh mynsiem bad kaei kaei ka jingshah shitom jong i kan long soh jingjop kein ba ngin ïoh. Khublei shibun ïa ka por jong phi. To, kong phi ïathuh ïa ngi phi dei na ei shnong? Na Lumshnong. Phi ïa wan katno ngut? Ïa wan saw ngut. Saw ngut. Phi wan beit na Lumshnong shane sha Shillong? Wan beit na Lumshnong sha Shillong. Phi wan hangne namta ban kyrshan ïa Bah Ardent ne? Hooid. Ngi wan na Lumshnong, te ngi sngewthuh ba ban kyrshan te Bah Ardent ai. Kata ka meeting mo jong ka constituency. Te phi ki dang bun ki para shnong jong phi kiba la wan ne, ki dang don ne kiba la wan? Ki Jaiñtia ruh la bun ba wan shane mo? Bun. Te phi dep khublei Bah Ardent. Te phin shong shuwa ne, phi leit noh ne? Phi sngewthuh kumno ïa kane ka jingdawa Bah Ardent? Phi sngewdonkam bha ne, phi sngew kumno? Bha hi, bha palat. Ba ka doh shiliang kumno? Donkam ban pynbun ïa kata ka bha thungkam ha ngi em. Te kaei ka jingkyntu jong phi ïa ki para shnong ne para thaiñ jong phi ba kim bym wan? Phi la wan hangne kaei ka jingkyrpad? Kwah ne ba kin wan biang, ai mynsiem. Wan ban ai mynsiem ki tang ni ba trei lang ko jong ngi te tang ban shnong te ki ba wan ban me tang ni pat ni ba ïa para marjan ïing ni kwah ban wan shu ai mynsiem lang ba. Ïa, ïa, jikra. Ne, mara. Kaei ka shnong? Ngi dei na Thaiñ Border, ngi dei sa Shella bad na Sohra constituency, ki tuk akli. Kham bun ngi dei hi na ka Thaiñ Riwar Border ngi. Ngi dei na ka Central Riwar Youth Federation, ngi don ïa kane ka synjuk kaba ngi la don mynta la kumba 29 snem. Hei, ngi ïa ti ngi. Hynrei ngi peit, ngi kham don mynta tang ba peit, tang mynta ka bha ka miat jong ki nongshong shnong ki. Ba kaei kaba ngi wan hangne ka long ba ngi ai ka jingkyrshan ïa i Bah Ardent halor jong kane ka issue ba ïadei bad kane ka bhah thungkam thungjam, ka reservation policy. Te ngi don ruh ka jingsngewkhia na ka bynta ki khun samla te haba ngi ba i ba kum ka seng VPP ka mih shakhmat ban ïaleh ïa kane ka issue te ngi kyrshan ïa i bad ngi ngin ïa don ryngkat bad i ha ki jingïaleh jong i ba ïoh ïa ki jingïoh ha kane ka sien ba mynta bad ngi ngeit skhem ruh ba Blei un don ryngkat ha ki jingïaleh wat la ngi dang don mynta hapdeng ba dang ïaleh. Phi thep vote ha ei, ha Pynsan ne ha Shella ne? Ngi thep vote ha Shella. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ki MLA jong phi? Phi thep vote sha Shella. Ka jingkyrpad ka jong ngi ïa u MLA ka long ba u MLA la kumno kumno ba un kren. Shaphang kane ka phang ngi la kyrpad ruh ba lada ha kane ka bynta ba un pynlong la un kren ïa hapoh ka party kaba dei ka UDP. Bad kumjuh ruh lada ka wan ka session ban wan ba un ïeng ha khmat, ngi kwah ban ïohi ba un ïeng ha khmat ba un kyrshan na ka bynta kane ka issue jong ki khun samla ki jong ngi. Bad ngim kwah ruh ba ngin ïohi ba un ym ïeng, ngi kwah ba un ïeng ha kane ka bynta ba un kyrshan. Wat la ka ïapher ka party hynrei ngi ngeit skhem ka dei kam dei tang na bynta ka party hynrei ka bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi Khasi. Phi dei na shnong? Nga East area. Ïa katno snem mynta phi don? 44 snem. 44 snem. Te phi wan hangne, shu batai lem ïa ngi, phi wan hangne marwei ne phi wan bad no ne? Nga wan saw ngut, nga wan ryngkat. Hynrei wan hangne na ka bynta, ym na ka bynta ban kyrshan ïa kano kano ka party. Hynrei ngi wan hangne ban kyrshan, ban ai mynsiem ïa u Bah Ardent, ban ïalam ïa ka ri ha ka jingim. Kaba sngewsih ka long ba lei ki MLA ka sngewsih. Ka last election, shakri ka ri ka jingim. Balei mynta te kin shim bynta kane ban ïa paidbah ïa ka pop, kin beit ïa ka reservation policy. Te nga kyrpad kane ïa ka sorkar, lada kim lah ban ai ïa ka phah jong ka Khasi Jaiñtia, te ai ka 40% jong Garo, ka 40% jong Khasi, kin pynlong lang noh 40% ïa ka state baroh. Ai ba ka nym ong kata kata, ai ba ka 40% jong ka Khasi Jaiñtia bad Garo kin lang kawei, bad kin wan kam ki samla. Ka shoh ki sam mano ba lah ki kita kin ïoh. Ngim shym la ïohi ba Garo, hynrei ki dawai lada ka sorkar ka sngewthuh ïa ka ban phah ïa kata ka phah ka Khasi Jaiñtia la ka jong, ap nym noh ïa ka 40% jong Garo, ka 40% ka ri, ka long tang kawei ka long 40% ïa ka state baroh kawei bad 20% ïa kiwei pat. Te uta ba wat jam wat jam te shong ha kine la em sam. Ngi te ngi sngewbynnud te ngi khun ngi pa ban pass tur i khun. Da ki la pass ki wan ki shnong wat kam ïoh ban leit kloi leit ktah ba ma ki ba ïa ki kim lah shuh, na kim lin shuh ban trei ban ktah. Ki sngew ka duh long ka ba saw. Bad kane ki dei ïalam ba kan ki dei kane ki kaba dei hok ban ïa khih. Ym ban ïa khih, ban ïa phrai ïa ka briew, ban ïa khih ban pynlang ïa ka briew. Mynta nga kyrpad ïa ka MLA Khasi Jaiñtia ki jong ngi, lada kim nud ïa ka ban ïarai, te sngewbha mih noh te na ka sorkar. Mih noh na ka sorkar. Wat tieng na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Ai kan wan ka, lada khlem ka sorkar, kin ïaleh da ka by election, ai tieng ïa ka by election. Mar ka pynlong election, kin shakri ka jait ka ri bad ka jaitbynriew. Te balei mynta ym da ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Bad kin im ki khun pateng la pateng, balei kim kyrshan lang ïa ba pateng, balei kan wan im? Ngi lei kiba la kyrmen, la pynlong donkam shuh ïa u kam kam. Wan hangne ruh, ïohi ïa ba kan ïalam, i mlong, i sngewbha. Wan ruh ka ban ai mynsiem ïa i ban ïoh bad un ym sngew nongwei, un sngew shngaiñ ïa ki kyrshan lang ïa i paidbah. Bad ngi ruh ngin duwai, ngin duwai bad kine ki jingïalam ki ai bad ka mynsiem ngin poi ruh bad ka jingjop. Khublei shibun. Namar kata ai khublei shi hajar ruh. Ïoh, khublei, ngi ruh ngin duwai lem na bynta jong phi. Khublei. Khublei shibun. Ngi wan na ka liang jong ka HUC na. District. Ka jingwan jong ngi mynta ka sngi hangne ka dei shi bynta ba ngin wan ai mynsiem ïa i Bah Ardent ba la shim khia ïa kane ka issue haduh ba i la mih lade ban aiti na bynta ka daw ba te khamtam ïa kane ka issue ba ki kane na bynta ka thungkam jam kaba dei kata ka residential policy. Te ngi na ka liang jong ka seng hi ngi ai jingkyrshan ba pura ïa ki ïa kane ka luti ba ki ïaid. Bad ngi kyrmen skhem ruh ba na ka liang jong ki nongmihkhmat jong ngi khamtam na poh Them Ri Bhoi ngi kyntu jur ïa ki ba kin kren ei ei halor kane ka mat ka jura jong ka jaitbynriew. Namar lada ki sngap lynti ei ei mut ka don kaei kaei ba sha lade ba ngi kum ka kynhun jong ka seng ngim lah ban shu sngap ne ban shong kti. Lada kan don kaei kaei kaba long nangne shakhmat kam ïoh kano kano ka signal kaba pynhun ïa ka paidbah jong ka jaitbynriew hi, ngi na ka liang jong ka seng hi ïeng ha nongrim ka skhem bad ngi kyrshan tyngeh ïa kane ka mat kaba na ka liang jong Bah Ardent i shim ïa ka sienjam kaba haduh mynta ngi dang shah thngan ha kane ka jaka ba ki la sakhi lang baroh paidbah jong ka ri ka trep. Te ngi phah ïa kane ka khubor ba ngi kyntu ym tang ïa ki nongmihkhmat jong ka Them Ri Bhoi hynrei baroh ki MLA ba dei na ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi ba ki dei ban mih kawei ka sur, kata ka dei ka long ba kin kyrshan ïa kane ka mat kaba donkam na bynta ki khun samla bad jong ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Ki kyrteng kumno? Bah Hercules Suting. Te ngi haduh mynta ka central body, ka central te phi wan na poh district. Kaei kaba na ka liang jong ka central body ki la ïaid, kata hi ka dei kajuh hi ka sur ba ngi na ka liang jong ki tnat jong ka HSC ruh ngi don kajuh hi ka sur. Namar kumba ngi la ïakren na por por ha ka seng hi, ngim don kano kano ka jingkhang haba kino kino ki kynhun ne kino kino ki group kiba shim na bynta ki issue, na bynta ka mat jingdawa jong paidbah hi ngi kloi ban kyrshan. Ban bad ka district. Te lada Bah Ardent nang shah thngan, ka bor met ruh ka dang tlot, ka sorkar kam pat sngap. Kum ki seng bhalang phin leh kumno? Lada ka kumba phi la ong mynta, kumba phi sakhi mynta ba ngi la ïohi hi da la ka dei haba ngi sakhi ba ngi ai mynsiem ïa Bah Ardent. Ngi la don sha ka pdeng ka jingtlot jong ka met jong ki. Te lada ngin dang ïohi ha kine ki sngi ba mynta, ïa lada ka sorkar kam leh ei, na ka liang jong ngi ka seng ngi sa shong pyrkhat ba kaei ka kamram ngi dei ban leh ngi hap ban ïa sha. Khublei shibun Bah. Khublei.